Hello dear viewers, ngapiang subhay vi sa isin patch nega channel haka kerteng gaba tiang tam uji sukres nong penim. Teka iga mga kwa ban kuran fi menta kalong syapang kapop. Pi bun sin ngi ngau thu kulmar ngi ong ba kapop. Kasyura yang ngi lani kan penpoy ngi syadujok. Para banget. Kata kadai kaba sniu tam kaba hama tam ba kapop kalak banra yang ngi syadujok kanu kapop kaba pidang sa ong fi la fi pat pan yasuk bau blay ong fi kani kapop kalak banra yang ngi syadujok ho nrai kabale pat ngani pet menta ba kapop ngalor ba kapop nganra yang ngi syadujok ada impat pan yasuk bau blay impat mat ya ka jingma bai no blay ya ka bau Jesus Christ ulale ka ding fna Calvary dari impat yasuk bat ngi stu sya bang impat lajlut bahkan le nalor bahkan rak sing dujok pe ikini manong fi kapop kan tek merau ini tang bahkan tek merau kapop kan peliru ya ka jingkhang ya kinong pensitom ini lada fimpat kala kamu kapop kan play ya jingkhang ya kita kinong pensitom kita ki agents lani ki bor jong sultan ki bakhat ki mensim bamman tong ini pet shwa ini pet nak kitab nong kitab nong bishar ini pet nak jutang barem jaiu habaki kun Israel kile pop yo blay man sabatai susu snap ani kala benlong itu gibla wan syra jingat yo Jesus Christ kadan pat kibam pat ban syra jingat yo Jesus Christ belong sabar bat ngan sabatai ru ka ba fidan kamban le ka bang ijupen le ki beri bikin yo jinglat lut ni tong ini pulin kitab nong bishar nong baar khat wei hadu khat san gigentin ki ba am kumni bat ki khon Israel kila le ya kata ka basneu hakmat utrai bat kila let syakri ya ki bang bat kila lendat ya utrai ubau blai ki kpa jongki ubalawan lamno ki nakari Egypt bat kila ya bot ya ki bai pat ki blai na ki blai jongki benriu ibadan baro saudang ki bat kila damwan haki bat kila penki bitar ya utrai kila kelendat ya utrai bat kila let syakri ya ubal bat ya ka ashtarat hangta ka jing bitar utrai kala me persya iki Israel bat ula aino yaki hakikti kinong luti ibala luti yaki bat ula dino eki hakikti kinong syun jongki barok saudang bakum ta kimla syuk baniang hakmat kinong syun jongki kat syaba kilami kakti utrai kala long persya eki ya kaban sniu kumba utrai ula lakren bat kumba ula lak semai eki tila penjenjar sat yaki hang ni gai thu bagi khun Israel kila lepno kila lep pop yo blay kila elet mani ki blay thaw ki ashtarat ki bal bagi ki blay jong ki kenjaman riu ba lepno blay ula dino ki hagi nong shun bat ki nong shun kila shimti ki bat kila penjenjar sat yaki kani gai thu syapang ki khun Israel ka ba ngi pat menta ladang ida dai ki bakha arsin ngi lakhat ngi bangilong ki Israel ki bakenjaman sim bat dan na pedang jong fi ki bampat kala bumot ugi dan ka pertai findan ya kaju ka jingele nganong fi ladang ile pop persyak yo blay nganong ublay nimdan syuk ka jingya dan ublay habang nimdan ka jingya dan ublay nganong fi ublay waino ingi sik nong syun udino nganong fi namar blay bo setan uwan ban accuse pi ujuk yo ujuk tu hak hukmat blay uwan ban accuse tu setan lay man kasi wan ban accuse ni wan ban ban mudui yaki briu takadaw blay ru habaw bitar na uai hakakti jong setan dong nong syun jongi mdai tang bo setan marwai ndrai udan ki angel jong bat ki bakhat ki mensim baman nong fi kini ki mensim baman upenan kam setan dan pedang jong fi gi bapet yang ni video let's say filak ban lengo fi dan hakajing pensya stam hakajing pang nong fi kedan ka jingpang ga ba filak tlet test gi doktor ru dan dawai dan ai bat PM jenjar sat nganong fi menmiet pi miok tia pi pok sniu kensha pi pok sniu rumah
pi pos ni gitu ki mensim baman ki wan ban ya kamat jong fi wan ban le jubor ya kamat jong fi pos ni ki brio pi pos ni ki ya ki sen pi dan ka jingele anong ha bakan jaman sim pat pi mi tia yo dam kamat jong fi ka shitam anong fi para banget lani ki brio ki ba empat kelar ba mot ru pet le si dan kanu ka pop ka be fil ale ka pop ka ba pile ka pli ke jingkhang ya ki mensim baman dei tang bo bleu ai no e fi kita ki baman dia no andrei hakaju ka por no fi mar ba pile persya yo blei ka pli ya ki mensim baman ki dan ban ngakan ma men shwa haba yeldi ngam bat kala ka bomot bati kenang no ngala yu blei andrei ngai le pop no gidan ki pop ki bangari bangale ngayo pang no fi de ki pos nang yo pang ka jingpang gastrik ka balong anong fi ka baper ba matang suslam bam tang shitang kanta ambiang ka porba anong fi kala kanru po kala kiu shakli ndai tang kiu shakli katu ka pressure anong fi hadu ba ngal sim dawai rum yo khia bat ngala jenjar hi ngal along kum ba parlai sonong fi ngam junang jo thia do dang hadu banda pri anong fi na pri ka supply load ba kum ta kani kala ban de ki pau snam karena ini tu ifi nado banga kelah ka bomot ngada flash ki pop ngada i no iki ngana ifi itu ki jingmlien basniu nakran ni am da ka jingla la jong rei da ka e ka bau Jesus Christ la le ka de fna Calvary hallelujah ngala soto ngala kelah ka bomot sisa kelah ka bomot sing ngada i no itu ngada kot jingmot bau mensim jong bleng khat mensim jong bleng wan bat open kedia iki pop nah sedang bandan ka jing duai ngana ifi ka bari mensyang ale pop ka bari rei hadin sedang bandan ka jing duai ka bari mensyang degi khat arbaji ngadang pet igi film ge itang ban perbernya ide mar bakap dan kapap nganong fi reina do banga kala ka bomot nganong ka khat arbaji kala along no ka por jong ka jing duai ka shi baji kala along ka por jong jing duai nganong fi metal lai baji kala ka por jong jing duai kat bau men sim bleu pen khiebat nganong fi san baji habala me lait nganong fi ka ktin jong blei kala adap ngala sedang men puli ngala lait ni gitu jing pangam dan shu macam ngabam tang isok khiaro ado baki bayat trelang bagi i kani bam tang sok khia ngala king khli ngamla shu ngala long tolat itrai men sim baman nganong fi ngamla ban job ya pop drai na du banga kala ka bomot nganong fi pai sha shu blei nganong fi para banget ke jing em kalong ka bakman wat hapdang ke jing e ngam simdan shu ngala lat ni jing pang le si dan hapdang jong fi ru i bapet ini video pidan ka jing pang krau ka jing pang swai kum ju ru ha ka ju ka por ngai ni tu fi yo shakri jong blei ba wala thia san banai nganong fi taruh syutia ay jing pang namar gidan gi pop ndre habang ilet habang ala yo lat lut yel di nganong fi habang ala adap khaban ka arsin nganong fi ngala kala bomot ngala alet shash tu jing pen baptis ga basisha la pediang men sim sisa kala adap sha ka bor nganong fi adap do men sim khot de ta habang lat lut na ta jing pang ayo man plus yo niu para leng ba ka fun nge penduai nganong fi ngilet ka yeng utau la thia san banai ka ju ngi pha ban plai gi pop ju ile ban plai ki pop dah plalut ki pop aurea ni ki pop di ki pop ki ai ban nilai duai kan dan ka bo jong mensim ba ko kila mi ini ki mensim baman aba ki mi ini ki mensim baman ki bathau ka jingpang ro na fi ulai okhia mentali u khamthia shu jingpang ula let trei sibri ulai long nong yalap gospel ndai tang kita ngandai thu film bun ke testimony dan segi wairu na fi dengan itu fi haba pile pop mana fi ublei udino wailat iki mensim baman dan ka protection pi haba pi le pop le persya ble kamdan syu ka jingeda dan gibril lagi bayak senan mar usetan orang fi le no wan ban syukur ban penjat ban penyap haba fimdan yo Jesus Christ pilang open ka life jang fi ka jingim na pi kalong open iki mensim baman pilang ko to ka jingkhang ka ba pli ba nong fi girong ki khanyang pi pli hang ni ka dan ka jingkhang nong fi haba menmi ni pli ka jingkhang la dam mkhang ula ban rong persen la ban rong nong tu la ban rong kiai ki marak ni ki kinu ki mo ki khnai ke la ban rong rei abang i khang ni ka jing khang nong fi gi kamyo ban rong kumju ru gi bapet ya ni la ban long ki para banget la ban long ki bri rom pat kala bomot pi pli ka jing khang ni men sim baman aba pi tia aurea ba no pi pet film jakhlia pi bu ya ki jing bishni ha do no jong fi film tre ban ya map man fi ka tur ka de ka pop pilet pha kanya ono fi le ya masturbation ono fi perkhat sni we can thai pi dan ka pop ke jong ka jing kwa brai ono fi la da pim pat kala ka bomot pinum la wan yele ono dal di kini pi le si
Pilak kuak ban kelar mut mrei pimla namar ba pimpat kelar mut chepim IT lot nang pi kadan ka jingele ka dok not jong pi bat am tang kata pisak pen sitam sneki beriu ru mun sim paman wan rak sigi gi beriu ban pen sitam ni pi gi beriu gi ba sisa gi ba trei mun sim mam pisak ban ban nang pi le si dan pedang jong pi ban dan ka jing dok tasam nang pi ka jing syak ram syak mar beli pilak pli gi jing ya gi men sim paman bagin rong ka dok not jong pi bat kini ki kat kai ka ba pitrei ru kam sai so nang pi baik ka pop hang ni perthai ru kam dei so bang ba pidang le pop ni kong mdei bang bishar pi nga kran yel dir musha pot bai dang le pop oh ka brai ka kwa ka bang pop mrei andala le ya ka pop manong fi ka dei ka bak thang tam nong fi kam dan ka jing la lut ka pop ka wan ra ka jing te mra fi ka wan ra kini kinong shun pai wong no wong ne utrai kalam me persha igi Israel ba laino iki hakiti ginong luti pat ke kita ginong luti nong fi ki bala luti iki bala dia no iki kinong shun juki barok saudang pat kum takim la shu ban yang ahmad kinong shun juki kat shabakila mi gakti utrai kalong persha iki ya ban sniu kum ba utrai la keren bat kum ba la sma iki tela penjenjar sat juki le si pidan ka jenjar sat nama pi duai ru ble mi osngau balai nama pi ai hile si hile ya pop kalong continuous pi shim ya ka grace ne ka jingai ai ban mentale pop sibet duai biang sibet le pop em kata kam dai ka jing kala ka bomot ba shisha ka jing kala ka bomot ba shisha long kalong ba pin i no shai ki pop pin dak kot jing mot lada pi ngap ka pop dikiat kot jing mot ong tra ji sunga IT semem ta kala bomot da pla shabar pi balai ngi penle ya ka ni ka jing pla sngap balai ngi penle ya ka ni ka jing pla pop ha prayer center jungi lani tentang shim ya ka phone ru bang phone ki beri prayer center ngi da penle ni ka jing kala ka bomot ki hab ban apply ki pop shabar ban penle ra ni tu baman lamar ngi bu ri ka pop manong fi kandan ki men sim baman ki yo shong jaka ki yo ya kata ka legal right nani kata ka hak long try bat haba piduai ru am pinum lak do nong pi pidang le ra ni ka pop yu ngatang ada plang nong pi mam so le ran shu kai bo ble la plak do na ki wei ka long kanuk sai ki wei baik habangi puli ki art chronicle nong ban real khat balai phone real hadu lai phone dai pai usalman wong ayu hang ni pat wong lada ki la le pop yami naba am dan ubam jule pop pi ktin jong blai ko ang bam how gospel you on aka shiti you ones ngong tau bo am dan pop usukorel di pi usukorel di nrei tau bo plan pop unyo jing map ai no ba pla ba i no i pop nyok ka jing isne nyok ka jing map ai ngan fi nga ngone tu pi ha boleh la pelat yang ana gitu jing syak te marau ki pop nrei man ka sing ngalet ban kelar bomut ban plai ki pop yo le sting pen so si u boleh ha tin ka thli boleh la pelat lot yang gitu jing te marau ki pop man ka sing let ban pen khut ni let ban pen ban yu ban ong yu boleh tunjuk ya ka donut janga yo dan kanu mo di lada fi keempat le ni jing kepala bomut Salman wang lada ki le pop yami naba om dan ubam juliet pop bat me bitar ki bat mela ai no iki ha unong shun pe ublai tentang ai ki nong shun wi no hadu ba uring merau yaki syakari ka bajngai e lani ka bajan ban ladakin perkhat ya ladi ba katakari syakabala ring merau iki bat ki phai pat pat kai ka jing kala ka bomot kong ka ban phai pat ndai tang ban phla dan tang ki phla ki bu program sibet dengan lek pop biang em haba pi phla pi dan ka jing kala ka bomot ba syakamut ban ladakin perkhat hal di katakari syakabakla syak ring merau bat pi phai pat pi repent tinjong beli kong repent bat kin kerpat yami hakari ka jingrang merau joki ya ong ngila lek pop ngila lek mutlab bat ngila lek baman ladakin phai syami dala ka donut baro kadan ka kampan phai dala ka donut baro bat dakam sim baro hakari ka jinglong merau joki syaka bakila ring merau yaki bat ki dewai syalakari ya ka ba mela ai hagi kpa juki bat kani ka nong ba ya ka ba mela jit bat syaka kani ka yeng ya ka ba ngalatei ya ka kerteng jong mi tu snap mami dam benang naga jaka syong jong mi ken ya ka jing duai jong ki bat ya ki jing kerpa jong ki bat tu penyeng ya ka hok jong ki bat tu map ki beriu jong mi ki bala lek pop ya mi pi ublai haba ubu blai Jesus Christ wan syaka pertai ban syayap hading fna Calvary ulong ka mo ban ba igi pop kaladan ka provision ngan fi par ula hasi ka balai lami pat mentaudan uyang haka ketika man jong pa ban yasat ulong yasat ulong tau nong lawyer nong fi bayasat nak mentaki jongi hakmat ukpa pi ukpa
Ulak ban map igi pop jungi dai tang lang bau Jesus Christ omla di ginu gi jing kanya gi jing kriam gi ai tiga dan kam ba pin pla ba pin pai no nadu ka do no ba pin ongan I no an pentkut ada pidang dan ka pop area ka pop klim bat no orang pikut jing mot ongan I no ini ka pop klim ba uni ubrio ba kani ka brio I no orang fi wat bleu somban rei ki men simbaman gi pleu bleu ai pi shiki men simbaman kot jing mot ladam tre ban bu tau brio tre ban ya hak jong balai I no fidan samla fi ya ngong kapli ngakran ba ini dah jing syai kantor shore fi ba takadau fi msuk ka men sim fidan ka fi jong ka jing kuslai mat ki men sim baman kila yo rong nong fi pila syadi ha kita ki nong shun fi ba torture fi ino ka jing kala bomot ka wan khat igi beriu jong belai ada fidan kam yang i bangin le ro ya kata ba text ka Facebook shandan remai swear bat sai tu phone number ngi penle ka jing kala ka bomot lang ba ka phone na ni ba pia kendu ingi ru abang idan ka prayer center mi penle ka ni boleh ngi offer ka ni nomor ba ngi dan ni ki syakri amban ban syekh syakri kelumar ban syupan bang fi ban karantin jalui ke jom renga kran ba ni phak ba da ka tin jong blai ba finyo lak lut ladam kran ni fi la syukran syupan bang syupan long niam fi pinum yo lak lut pilat jing sang sunday bible study boleh pinyo lak lut maka dan ka pop ngakran ni kaba bu'ri fi kaba file ri rai wan no syakmat wan pla wan kala ka bomot fila ban le ka ni ka por ka jing kala ka bomot ka ba finang pet ni ka video khat ang traji subkodor nga pla no ik pop plus dang ban pla gi di pop gi ba file ba tra nga wan na do ka do not barok ban kala ka bomot nga da kot jingmot ban I no ni nga nget traji subamala sya fi de ban nget ru aba fi pla ka pop fi kala ka bomot ka dan kam ba fin nget how Jesus Christ let sigi tu gi beriu gi bompat kala ka bomot fi ban nget how Jesus Christ ba la sya ya aga ding fna kalvari de khun jong blai kasnam de ugadan bor de ba shisha ni Jesus Christ de historically ke ko ja shisha ba wan ukhun jong blai na bneng la pun da men sim ko ya meri ka thai sakti bala ong ban kerteng u Jesus Christ bat un pelat ikini ki pop un pen em ikini ki pop ba pi plai kerteng jong Jesus Christ la plai ikini ki pop pi plaru ong Jesus Christ ngai no ya ka do no jonga ba men long utrai no met bat men sim ngapai chami apply ni ki pop sat khut ka snap jong mi nget try ba snap jong mi kala ban sat khut i pop jong ki ba saw han bikin li kum kayor but fi ong try ngari pen ngari nouns ngai ikut jingmut but fi khat ka snap jong Jesus Christ fi nget ru ha jing mi pat jong Jesus Christ fi nget ong try pla shabar da shin torong try nget ba bela 8 mi pat yo Jesus Christ lagi bayap but try Jesus ba korot pen mi ini men sim baman nga try one men sim ba khut pelat lut jang fin i pin sedang bandan ka reaction hapi itu gibal syakte syakhom ne men sim baman ka sedan ka men sim pin sedang ban pri ne ban jerho nganong fi bat bafkendan ka reaction pin so tu pidan kam ya kani pat dan na pedang jong fi nganong fi kiba dan yo tit ke jing thang pat ngan pulih ni gospel na Matius ka ong ayu lada pimia ma bi gibriu la long kristan re pibu shun pibu not pimia ma pibu tit jing bisni tit jing thang nganong fi turu kan pli gi jing khang gi men simbaman Matius lenang bakat prat khat bah lai puar do lai pusan anda kumta habau kerpat anda kumta habau kunrat jong u lakhat haldi yala ya u ulaang ha u meu syakri baman ya kata garam barok ngalama yami naba mela kerpat yanga kamdei mamiru men isnei yo para syakri jong me kumbang la isnei yami tu kunrat jong u la sngo bitar bola aino ya u ha kijing ha kinong penshitam hadu ba unda siu ya karam jong u baro kumtaru bukpa jonga uba habneng unle ya pi lada pim am yama ya uwei pa uwei ya lau para nadu laki dokno si gikmi gikpa pi bu shun gi hinman gi para pimdan ya jing yama pi bisni gi beri on fi ong tengah ma mrei pidang kan mau sa igi bekile kam khut ke dokno jong pi on pi pa wong no wong no ulas ngo bitar la yo ul aino ya u hakinong penshitam hadu bang da siu ya karam jong u baro kumtaru kpa jonga ubah banang unle epi la da pin am yama uwei pu uwei on aino isitagi nong penshitam ben saka bendi nganong fi dan na fi ni ti jing thang nong fi la penshitam ya map jong fi ru pim trek ban ma gidan gibri bengilet duai la let duai nong fi dala penle ya jing kala ka bomot kim trek ban yama nong fi te haba khadu ngimla ban let duai su giju kim trek ban kala bomot kim trek ban yasop gibri Jesus Christ hakto ka gospel Matius nong ban ri haba duai wikai ki senran kumno ban duai wang to ma pi ki jing palat
no ini ki pop ini ki jing palat jadi kita ki balik snew kanang bau blay ru ulak ban mak iki pop jang fi no ulak ban mak mon fi ai ka legal right setan ru ban accuse wi ban ong pet uni trek ban yamak mon fi to ha kan ni kapor kat ba finang pet kan ni video kadan ka jing ketak lek ka jing kelak ba mot nang tu na video hi penbot yi ni kentien anong fi nadu ka donot ndai ba pip su penbot ndai nadu ka donot le kan ka jing kelangan penduai fi nang ni kadan ka bor kadan ka ikhtiar jang mon sim bakot ang traji su bakodor nga plano ami gini ki pop nga kot jingmot nga renounce nga repent tin parang ki nga repent nga renounce nga kot jingmot nga pentukot na ini ka pop kala plai ki pop fi kala ban long ka pop aurea ka pop klim kanu ka pop ka ba te marau fi kat ba hidai kat ba men sim ba khoi ta fi ang traji su nga kot jingmot man tangas ni traji su nga renounce nga repent nga plai gini wat le rang nga fi pla shabar ki to ang trai nga nget ru traji su ba Jesus Christ ula syayap aga ding fna Calvary ulang khun jong blai trai nga nget trai ka jing syayap jong mi ka ding fna Calvary nga nget ba mi pat aga sngi ka balai nga nget trai ba blai ula pen mi pat yo Jesus Christ lagi bayap da bor jong men sim khot one men sim khot do not ang ta one men sim khot do not jong traji su pelat lut yang traji su bakodor traji su nga repent trai nga mak no sedang ban mak no plai gitu ginu ki beriu ki ba fikam ya mak na do not jong fi sedang ban ong i kerteng jong fi ong mak ba kerteng jong Jesus Christ ban Nazareth ong i kan ni kat ba fikan mau ong mak ban hukum gini men sim baman nang ni men sim baman jong aurea mino ni kong mino ni ba mino kerteng jong Jesus Christ ngayu rat ngaslat ngayu rat melet syabis ngani kapor men sim aurea men sim masturbation nga cancel ya legal right jong me penduk yang hak long try jong me ni kong ni ba men sim pornografi ka ba fipet men sim baman pornografi ngayu rat nga slut ha ka kerteng jong Jesus Christ nga BMS syabis kelet no sya ka pung gading kelet sya ka to ka liu long ba klam try kelet me ra ai to ka pop jong me bat let nga BMS ha ka kerteng jong Jesus Christ ban Nazareth mino sundan ni kong ora bashedeke de beshedeke rabashondo rabashedeke de shedeke rabashondo ngadan ka anointing kadan ka bor ka mangan keren yang ka video rabashedeke de beshedeke rabashondo tu utit jing thang badan ni kong ni ba ngaslat no ngayu rat ka kerteng jong Jesus Christ subhanahu Nazareth ka bor jong mensim khoi ka kerteng jong Jesus Christ nga khat no ngapen kut ngapen duk pendam ngabe syabis ora bashedeke rabashondo kini kimen sim aurea kimen sim kelim di badan kat ba fidang plang ayu right nga pentekut aga kerteng jong Jesus Christ nga penduk illegal right ora ba shedeke de shedeke rabashon nga hukum ya fi ya me men sim baman hukum ya men sim baman men sim aurea men sim kelim men sim gajing bam ya ma Gino gimen sim talk, gimen sim syukur, gimen sim shock beriu, gimen sim violence. Ora bashedeke dabashondo, gimen sim dikya. Ora bashedeke dabashondo, mit haga kerteng jong Jesus Christ ngayu right nong. Gimen sim kenya, gimen sim witchcraft. Ora bashedeke dabashondo ngayu right haga kerteng jong Jesus Christ ngabe syabis. Gino gimen sim jingpang, men sim jingkrau. Abakilak pla ngayu right sen yang lartam haga kerteng jong Jesus Christ bana Nazareth ka bagi nang pet ini video ngayu right ngabe syabis. Ngabe syabis let syaka pung gading let syaka dujak ding let haka kertang jong Jesus Christ wat wan paipat ora basyedeke de besyedeke rabashondo rabasyedeke abang adang dua ini dan dapat yang fi badan yo mensim suicide kala ka bomot ang turang apply kan ka jing pop jong jing kwa ban shim no ela ka jong jing im jonga pla ang turaji subakodor ngapen tekut no ora basyedeke rabashondo haka kerteng jong Jesus Christ mensim suicide nga kadia eme nga penduk hak long turai nga break legal right nga hukum man mi no ini kena samla ini kong no ni ban ora basyedeke rabashondo dan uban ora basyedeke raban mi no nga mensim suicide you right haka kerteng jong Jesus Christ nga hukum yo mensim baman un mi no ni uban ora basyedeke rabashondo rabasyedeke come out in the name of Jesus Christ. Let syabis ora basyedeke rabashondo rabasyedeke de besyedeke rabashondo haka kerteng jong Jesus Christ mi nga hukum kini mensim baman dan api badan yang mensim niam klana itu ka jinglong niam ngana fi kajing song niam ngau ni mensim niam na fi haba pi pla mata pi ong ngapen tukut no kerteng Jesus Christ ngapen tukut no ngapen do legal right oh nga hukum yang mensim niam bo manifest kat ba fi dang pla kadang ka manifestation dan ki bakertat dan ki balanyar na padang jong fi kat bang nang keren yang ni video nga hukum ini mensim baman kan ria ha kerteng jong Jesus Christ let syabis ngabe
Get out tu mensim niam, get out tu mensim suicide. Oh rabashidike dabashando, rabashidike de shidike dabashando, rabashidike de beshidike. Speak freedom in Jesus mighty name. Ngakran ya ka jing lat lot ya ka kertang jong Jesus Christ. Ngakran ya ka jing kia ngarong fi. Bo ya ka ti ha ka shadam jong fi ha ka khli jong fi ha ka po jong fi. Ngakran ngaduai ya ka jing pen kia rabashidike de shidike dabashando. Troa de jing jing am snam jong ngakran ya ka jing kia ka met jong ki. Ngakran ya ka jing kia troa de jing jing am snam ngakran ya ka jing kia ka met jong ki kan troa ji sunga keren troa ka jing jing kia long kia janai dan apa yang jong fi bapang cancer dan apa yang jong fi bapang pang shadam dan fi ngakuran ya ka jing kia ka ba fidang bu ngakuran ora ba shedeke de be shedeke da ba shondo long kia ka kertang jong Jesus Christ long kia janai long kia cancel ke tu jing pang be sha abis ngakuran dari jing jing snam jong Jesus Christ lapan kia fi lapan kia fi ha ka kertang jong Jesus Christ dan apa yang jong fi badan yang ni umen sim jong ka control ngon fi pilak bandai kinong yalam ngon fi kibla yalam ha ki yang mani lani ha ki ministry ngon fi dan yang ni umen sim control ba ni umen sim control la shem ni fi dan ka jing la lot fi tiang hibriu ki mi na ministry jong fi zang ban phone fi zang ban control ki fi stang ban bishni fi zang ban bishni ki ministry ngon fi pat pi du tiak du damel de pa hadu ka por ka kalong hadu ba fidan yo mensim man suicide na marbalai fidan mensim control witchcraft ba fim pelat lot gi bre ngon ha ka kertang jong Jesus kala ka bomot ang troy nga phla ladang-adang uni mensim of witchcraft mensim of Jezebel ubang la control gi bre nga control gi bre ngam yo du tiak du dam aku slai gin let chanu chanu ngon fi te fi kom kala ka bomot nga phla troy Jesus ba kodor nga renounce nga repent uni mensim Jezebel uni mensim witchcraft uni mensim control mensim manipulation par hakani ka por ka ba fidang kala ka bomot fi phla shabar mga hukum ba khat yu mensim ko troy pelat lot janga troy thau thamai ka do no janga troy one mensim ba ko one Jesus Christ pelat lot janga ka ba fidang ong kini fi renounce ora ba shidike da ba shondo spirit of witchcraft mi no ni kong spirit of witchcraft mi no ni ba ibala shakri me dan by done with spirit of witchcraft kompin mi no mensim witchcraft mensim control let shabis nga cancel ya legal right jong mi haka kerteng jong Jesus Christ nga penduk pendam nga be shabis mentang nga be shabis haka kerteng ada authority ngadang ka authority haka kerteng jong Jesus Christ subhanahu Nazareth kita banget kin be no ikiksud haka kerteng jong kin be no ikiksud kin keren lagi telit batmai rabashidike de shidike rabashon kin bo ikti bapang kin yok khia nga bo ene ktina la shajnga en reka dan ka bor jong mensim ko fin long khia rabashidike rabashon haka kerteng jong Jesus Christ na Nazareth nga pentukut hitiaw gini gimensim control gimensim jingpang gimensim aura haka kerteng jong Jesus nga be shabes nga be kan ka jingpang akuran long balat lut amen hallelujah oh ngero itra Jesus thank you Jesus yaro imi tra Jesus bakodor ka jinget tra banga duai kini gibri go pet kini ka video kadan ka bor rabashidike de shidike rabashondo kadan ka bor tra Jesus bakodor nga release tra kini gimensim baman ya ka grip jengki nga be his abis oh rabashidike kuran ya ka jingkia ka kertang jong Jesus Christ nga kuran ya ka jingkia ka bajana ya ka kertang jong Jesus Christ da ka jingjam snam di ulapan kia fi para banget na dadan na pigi ba lakta siya nga video tek sang to e ka e bau lale fin ai buram jingi ro sublai banga kren fi la da fila kala ka bamut basisha bidan kam fila mi sha no tu pop dan kam ban pen baptis fi ha ka dan kam marketing jong blai ka ong tu fin kala ka bamut bat an pen baptis fi wai puai ha ka kerteng jong Jesus Christ ban yo ma i pop jong fi dan kam ya kani ban pen ko ngo adin ba fila kala ka bamut ka dan kam malai ka jing baptis ka dan kam kat kum na shiti nong room ka itu ba ka jing baptis village ka jing yap jong Jesus Christ village ka jing tap jong Jesus Christ ba ka singi ka balai ka fi mi no bau Jesus Christ bau Jesus Christ la mi no ba pen mi fi ba sai fi no pilet ban mi pat ba kawan ka bor jong ka jing mi pat ngam tak ta pilet ban unite kitin jong blai ka ong balai ban penyasok no Jesus Christ ha ka jing yap ha ka jing mi pat jong fi penyasok da ka bakani kalong ka bakenjam sim kam dai tang symbol but ha khat ka ban riu da fi pulien na shiti nong rom nong ban riu khat ban riu ka ong ba ha ka jing baptis hadim fi kala ka bamut basya an saknar itu beri berteman jong fi saknar kena itu beri berteman jong fi an buang no itu kan mat report jong fi kenang ba finom long marau shu ba fidan kaman yo ira jing kai nga keren ni daga ikhtiar fi yo sngow yang ka bor ngayo sngow kan ka por kadan ka presence jong belai shapting yo belai ngan ong wat yo beri wat shapting gi beri wi balak ban penjat fi gila ban
penstom ifi tang gamat mereka melak ban penstom ifi mat ban sim kadujak kan mau ka pop nganong ifi para banget kalak ban belai ulak ban tap ifi hadujak ding namar ka pop nganong ifi ulang bakut ifi di bandan gajing siap tiang nganong ifi compare lah kanu ka pop file wan syakmat jong belai ora basye de kira bashondo traji subakodot ngar pelak trai ki jingker khu trai kini baklak memut trai ki jingker khu ki bahau Jesus Christ lagi jaka beneng kan trai bagian pendap ga jing ka arsin trai kan kam umat sim haga kerteng jong Jesus Christ mana Nazareth amen amen so like but share but subscribe begini ki video ngang fi nang yo ni ki jing kai syakapor nakabentak ka buram jong Jesus Christ amen amen